Shi bynta ka jingïakhun thma ïa u jingdih uba sniew u drugs uba la kynrei bad uba la shong kulai ruh ïa kiba bun ki samla ki rangbah la ki kynthei ne shynrang hapoh ka jylla. Kawei na ki tnat treikam jong ka HYC, ka HYC Mawryngkneng Circle kan pynlong ïa ka Run Against Drug ha ka 20 tarik u Nohprah 2024. Ka dei ruh ka sien kaba nyngkong eh hapoh ka jylla ban ïohi ba kan don ka marathon pyrshah drug. Ha kane ka marathon la ailad ban ïashim bynta da baroh naduh ki hep barit, ki samla, ki rangbah, la kynthei ne ki shynrang. Kane ka long ruh kum ka jingpynsngewthuh ïa ki jingsniew lyngba une u jait jingdih uba sniew bad uba shyrkhei bha uba la kynrei hapoh ka jylla. Ki khusnam na ka bynta ki nongjop ki long na ki shynrang ha ka 10 kilometer ka jingïamareh thong, ki long ba nyngkong 10,000 tyngka, ba ar 5,000 tyngka, ba lai 3,000 tyngka ryngkat ki medal, trophy bad ki syrnot. Na ki kynthei pat ha ka jingïamareh thong kaba 4 kilometer ki long ba nyngkong 8,000 tyngka, ba ar 4,000 tyngka, ba lai 2,000 tyngka ryngkat ki medal, trophy bad ki syrnot. Ïa ki form dei ban pynpoi ha shuwa ka 11 tarik u Nohprah. Lah ban download bad print ïa ki form da kaba scan lyngba u code uba la buh ha ka dur lane phone ha kine ki nombar harum: 8787883911, 6902929837, 7628078725. Kumta ka seng ka khot kylluid mynsiem ïa baroh ban wan ban ïashim bynta sha ka jingïamareh marathon ha katei ka sngi kaba la buh.